kun wat ki kimi ru ki sngo sarong bakin I bagi kun ki kren pareng te kini kalau nge ke bas ngo benyaw apa ka imlang salang jeng I bangin I bagalong komni kimi chuang ya be ben permi kot urut lamar baka jing dawa nyo kayo kat ba menta ba de pension kot tang lai spa ru kamya shu temu durfi along ba kham shot chu hi ken amdan jing amdan galanti ke ban khang ban penong ye tin khasi sakoi patka official language dan iktin sarkar Kaktin kasi kamday tanggalat banyak keren yak hana. Henry kepinya soru yangi kum kejat penrio. Lagadai haki khana tang khana puruskam. Ki jingrai bagi sab ketenrai bat kirti kedustoro jong ukun kasi khara. Kaktin kasi kedoni yak kebenta ke bakrau. Banyak da bat kentil yak rukom shimjat naga kemiru kumjo. Kaktin kasi kedang yai bat kiau syaprang. Hamiglaya lingba ki jing persang jong ka imlang ke salang ban kentil ya ka ha ka pulie ka dang le ka tho katar bat ka sinsha ka khadar Henry hadu katnu ngilala ban te rasong ya ka jai ban riu ling ba ka ktin bat balai shimpor ya ka ktin khasi ban rung ha ka khernet ka bapra jong ka riti sinsha ka ri hang ni mantang adon pat I we ne kinong thok khasi bok khampau jong ne ka chala jongi badai ru nong dor ki bapau nam bha ne chala jongi iba rafal warjri rang ba kwa ban kli ko we jing kli ka long ba ni I manta ya ka jing duna ka jing kunon kam ya khen khasi kham tam ha ki kon tamla kila kham duna kita ki nong thok kot khasi ru hadu kan no kata ka dei ka jing sha ka kat kum ka jing pe ka jing I jong ha bede ba tin kasi ting asrai kalong khle de mai phin pe gidan gi jaka ki ba ki sirhem sisa ban pen kam tin kasi ba ki dewat ro ya ki tin tanrai ki barang de pen kam tin tre gidan pat gi jaka ki ba wat lagi tip makana ru ndai ki laya melen bat ki laya teneng ban ikran pareng wat ki kun wat ki kimi ru ki sngo sarong bakin I bagi kun ki kren pareng te kini kalau nge ke bas ngo benyaw apa ka imlang salang jeng I bangin I bagalong komni te jing sisa te la dai ban penslur baki dai ban pen khambu soai ka ktin jong hakman te ya kui ktin la nang dal ong tang ktin pareng wadi ktin hindi na ki to kin yanang dan de ka ba khmat ka de no khnang ban tip bhai ki ktin ki badon kam te ha ka be de bat ki nong thok kot khasi bede ngasai kabda de ka ba basisa kata ka ba pi sngo ma pi gain bagi duna nomor kilaya mi na ka ke por so ke por kombolong mentah ka ni ka dorba jong ka pelun jong ka khasi auto society ru nilai yo fongut ki dong thok ki batmai ki den bun ki samla ki bala yo ki bala sedembat ki bakwa ban ti ya tan rai de ndai te man ti tanya tan rai jong ka riti ka dostor la ne ka no ka benta jong ka imlang salang khasi jong ini wat ban tip ki kitin ki batan rai ki yo nomor ha ka jinglong jingman menta pin page ba subuh no ki beri ki babi ki batembat ki nong yo ba yo lihat ki ba ya LNT singkin ki bam dap tip hai kata ka puli dang le nai kis don teng ki kitin khasi ki kitin pareng ki bala panon kam pokok imlang salang nai gila nyo kumba ki kadi ki kitin khasi tekni kawan ra ka jingma ka jingman sah pokok imlang salang piong ba ki bon ki kentien pareng ki bangila panon kam sipa pala ngila perkat bagi kitin khasi ngila panon kam man khasi ne hato de namar ba ka duna palat kaktin khasi ka jingdon jong kaktin khasi bat hakitu isnam ki baladam yo iru ba ki es ka persang manwarai kata ka khasi dictionary mo ban penyar kaktin khasi hadu kan no kala urang hadu kini khasi ha ka bede bat ka dictionary tenga ngandam la ban onge namar ba ka to ka de ka benta jong ki beri ki bala ben set ya ka jingkit klik bakin simti ya ka to ka benta ti ka to ka sah ya ka seng kembang men namar ba nadu mensua lesi nadu ka por jong ki kimerat jong iru hakani ka yo namar ba lesi bu fareng la sensar ni la don tiki khasi da itun kho ti kata ka perkhat sungo fareng de kadang yu de kadang ya de ke imlang salang ti takadau dang ya but ban penmilin be ban keren fareng mda seluruh tan ban keren hari pindah pe kata pi la da pi ya na pi simbe na polis bajar seneng ne polis bajar seneng ada suaban poi besi keren fareng be
te teng beri tang freng wat gi kham sorong ban keren hindi ban ya bakren khasi te kani kalong e ka ba ayo te ngapai haki bedang khim ta kitu ki bedang ki khat fra ar for san snem kila imi kum kita ki ba long sedhem bat ki badon sya kata ka jing songo khia haka bede ban pen ne ki kitien khasi te ki kitien khasi ndai kum ba pi ong pi bakim don em ki don bat te kalong tang bangi kawai kalong bangim penon kam ka ba ar bede ye ki bede ban ki bedang long kulum te kilong kulum suai mensua ngi dangi penon kam sepu no sulek sing so mo kum kato bang mata benyau kim mong su benyau ila penon kam da tinong we te marmelian ro ila ong no experience te kum ta ki ken tuat gani kai banong nujor kilo ong compare te mini kini ki ba pelong baya ki brio ki baya ha sarum seneng ki bahayo hat ki bam don ki mudur bagani begini ki tin kasi i pi penon kam ni ki kitien khasi ki ba hat ngarung ngam bonsin ngam chungko nomor ngam 4 ju i ngam 4 ju syam ki ni ki ja kentien mo sanga tharai bon hi ki kena samar gendon kum kita ki bon ki kentien ki ba ngim chungko te ki jimun le se phila ban ai jing tep lang hangi kumno bangin yo yakini ki ja kentien kumno ngin yo ban penon kam ro ki jing tho ki jongi le se nomor kum bentang ngim 4 don ya kata dictionary ka ba pakka ka ban ai yang ki jing tep dai kumno pat phila ban ni kumno mo pi yo ita ki tolong ki ba yo kini kentien ba pinyo ban penon kam khnang ba ki we ru kinyo ban penon kam nang kan hagan ibenta tingang susim ba kadi kajing im jong ha ni ha pori jong hi mju marblin than ban ya penukam na ko kitin ya keren beda kitin khasi tenrai te ye gitu ki baju penukam hi berabot tingi ya kan ma ba dungong kumno penukam ha kan no khap ka badan kam ban keren hi kitin tinga le sing la ban ong ba kadi ka yeng ru ime ipa ka long yeng long sem nang ta de kidon ki kajeli jong ki perlok ki bangi ngilong tip brio ke barabor bawan kanu no ko benta ka badi banyekren larade banyekren khasi ru ngekren bitik da khasi larade batkren da fareng ru ngim dunah ru aktin fareng biang ye ki kitin ki ba pi ong pi ha ki tho ki jonga kidon teng ngaro ngal apakhat hi kenem de bangam simphan namar ngai khendiat tiak ngai ki ngathep itu kitin teng ki kidon ki kitin ki baladon lupa ki banadu gilong soman so teng gidon kitin ki barang thau thamai kumbalong ya kani ka kam ka bang trei kum ngi pi ong nong draw jing draw ha teng draw ro gadi kitin fareng rata ka daw nga ngawan ra itu kitin thodur ti ka tu thodur mata kala long do long snam pok ka kitin kasi mata ti gidang don su segi ki we tambalong kini gilong ndiat sai ki ba balap hawai penbon pi bengi pa jini ki sgi ki bam cha long ka jing thokot in permi kot baik senang bam syala long nok bam don isu imenta imin syang ya be ben permi kot urut nomor ba ka jing dawa nyo kayo kat bam menta ba de pension kot tang lai spa ru kamya syu temu turfi along ba kham shot hi ken to ka long lahir palat kim puli kot syu brio kan long sia thokot menta kalom ba ki don ki taman syu asnyang kan syu no isnyang tang kata hi badong ban yo thokot badong ban la ban di ban yo pisat no kabai seng kebangi thokot lanu bukan wan gim nak ban ong kan i ru ba menta khamtam kum ki social media kala ami ke jing ni social media kini kita diberi gila pendon kam ya ki video gila kham sutnat ban pe de ki video ban ya ka jing pule ke ga ba lese kum ka khasi author society ka don kisenjam ki bakom no khnang ban penslur ya ki khana samla la ne ki pateng ki banwan ban penslur hakam tho bat pule khasi pi gini ki social media bat ka kam ba ka kot hi kita ni per ko bon oh ya menta kala social media la ban ong mah ngiyo no te kalong ka jing prang ya ka khubor ka state jadi ka kot ple kan ne kan pi ni kot ki ki spas nem 3000 nem begini jadi kumno ban pensau thu te kalong ba ni pelong melakapori ki workshop ki seminar jadi long berpenbor mna te kawai kalong lada kim ngim i je ka puli kata hi kalong ba ngim sutnat chu ban puli te ka bati kalong ba haba kam don chu tho ka jing don chu nong thiet bang no le sha yo num don chu nong tho kan yo ka yap do ka jai bi re hong ta kan ka jing punong kam bre teng bangi pam tali kanang jur
ya ba mensua kan mentah wat lagi sama peru keting kasih larung tu layo belum kam babun ke bentai pimpe sosial media ru kanang priang bahaya keting kasih kaslong tangga jing hiar kelong ha jing pulih Tarai ka jingele jong ka KS nam tawan perung pat ya ka keting kasih ka bapra kalau ada mentah ki senjang ki bapidang tu tingi empat desong thai hi nang ya wat la di ki wut chi wut hi kum no ban le ta kum no ban ko we kalong ba ngi kwa ba ka nak jela ka jong ni ban itu no ya ketin kasih kum ka ketin sarkar kan mencuba mentah hadu mentang long ke ketin senrop associate of language tingi kwa ba sarkar kan itu no ya kasih kum ka ketin sarkar associate of language kita kan harap cucuk kan lada hastin pat itu tu kan hadal hi lesi kita la long ma juntut ru kan bila dah ka ketin kasih ka rung lesi la no apa ka menengkong kolong associate of language antara dak larung susu ka knit ba pra jong ka di cari India te kumut kan lesi kala ban kiu ta nama la i don ke jimun toy ha don jimun toy di kanang kiu susu amdan jing amdan kalenti ke ban khang ban penong ye ketin khasi sakoi pat ka official language lan ketin sarkar nalor ke English ngim ong ban pendu no ke English kum ketin sarkar hanrei badai ban penrong ye ketin khasi kum kawai pat ketin sarkar po jong ke jela khnang ba kini ki jing agaji dai jong ki pai ba but ki department sarkar ba per kinum long sa ki jing Hau benai Februari mta kesnem ngila ai ka jing pen mau yo chief minister da ka city dina keleng jong ula IT hau we ni cabinet minister ba polung do bani kendo bar ka kenhon jongi kale kendo yo hau benai march mta kesnem but ula ai ka jing kular ban sa simkhe ne kam bani kren ka cabinet but ngi skam bon sole ya kata but mta ka singi la rai ban bunten ya ne ka kam ngi latre ye kini ka project ke bahe mental la license sitenge ai ajisha ngi thmu ban penda papo license ka Directorate of Arts and Culture la penbiang ye kafan nagam tagani ke jinglut kalong bon paulak bat ngidan ki ka kanhun jongi ka bangi ong ka research team kumba khatwai khat arngot bat ke jinglut namta jongki kalong ka babon ki hab ban lej ban lum yiki kentien che jante hills shari boy shari lengam bat kumjuro igni kentien baladan rupa ki dictionary ki baladan nata hi kot school ha ki kot niam ha ki kot khobor baro khai chitu ki kentien bat menta ngila lum thup yiki la palat kumba ar pho ar hajar kentien ti kat ban pendap imatkan poi seka arpu saw lan arpusan hajar kentien le sing la ban ngin hab ban sion kuma lan live volume ki behe namar belai ba kanong ka dictionary khasi kabar bentam nangta hakani ka dictionary ngin bu langro ya ki symbol lan ki sign ki ba an penyo ya ka jing keno ka babiang ka bangi ong ki phonetic transcription ti kani kanong ka umomer ubanengkong hagbede berkaji penme dictionary bat ni perkhat bangin sabu no ban peni palba ya ka jing penkre hau bnai nailur lan risau mentakasnem bat krempep hau bnai naiwing bat no pra ngin session no ya kani ka dictionary bat hangtu kan sa kutno kajing spell dak kulmar lane kajing penyasno penyaklat kentien bomdai ti kani kanong kawai ka jingjam kajing kentiu ya ketin khasi bat ngi ai khublai ya ka sarkar ro bakala beitengka nagamenta kani ka jingpenmi ya kani ka dictionary khublai sibo ne babu ya por janti kerbau kerbang ro ki kamara khublai ngani me ban ki kharmandai nam tau for front media